in NCC. Principal ka Mynken Christian Higher Secondary School Everlasting Pengrop insa syapun ko buram daka National Teachers Award arpo sau. Principal ila penpau ya ka jing songu bat pensyai baka Khusnam ka penpau ya ka jing teri shitam jong baro kinong teri jong ka skul. Lalai pusau snam kenti ila penya ya ka ni ka skul nadu usnam 8,000 khatway bat ila yo ya ka jing itu na ka benta ka jing teri shitam ka jong i haka puli puti. Ya ka ni ka jing rakhe an penlong hanong ba Delhi haka santerik unailar. Ula bandon rekat bat nga kumu syukri jong play ban tre kini ke skul antala lai khusau snam tinggal long principal untuk snam arja khatway bat hai kini snam ngadon koi ka thom kata kalong kumnu ban kentiu ya kini ke skul na ka kerdan ka baka ka don ha gitu snam bat wan ra ya ke jingkela kata kalong ban wan ra ya ke jing kentiu ya kini ke skul ha kiliang baro ya ngu bo boleh don rekat ha kini ke khandiat snam ki bala lai mengilala ban kentiu ya kini ke skul ha kini ke jinglong do jongka isukman shikot mengilala ban syukri ya kini ke dong ka than ko jongi ha kini ke skul ilala ban seng kum ke secondary ten ring lala ban pli ka higher secondary ya ka art sausnam arajar lai ilala ban seng ya ka higher secondary class 11 commerce au arajar khalai nang ta arajar kuar ngila pli sa ya ka science stream